ki Phadar, phi Khristan. Phi ong ka jingkit U Trai em? Phi ong ka jingkit U Trai em? Phi ki Phadar, phi ki pastor, kiba wan thok bad kiba wan shukor ïa ka jaitbynriew jong ngi. Phi ong phi dei ki nongdoh em? Phi ki Phadar, phi ki pastor, phi ong beit ka jingkit U Trai em? To kit naduh mynta ka sngi. Sngewthuh. Phi ki Phadar ki pastor, kit ma phi ki pap jong ngi baroh. Phi dei ban kit ma phi. Namar ba da u pastor te u don khun don tnga, kit ki khun ki tnga jong me sha. Sngewthuh em? U Phadar u bym don tnga, uba shu ïaid kusbih, kit ma me liah ïa ki pap jong ngi. Me sngewthuh ne em? Na kata ka daw ym dei ban kit ma ngi, me dei ban kit ma me sha liah. Namar ba me dei nongthok nongshukor em, me ak me phong phrok, me ak bakhuid ei, khlem phah ri me ban wan ak khuid hangne. Namar balei ym don Jisu re. Hadien jong u Jisu ym don Jisu hi ruh. Namar ïa u nongbud jong u wat ïa u Petros ruh me ïa sah narphna khangpong. Te ym don bakhuid re hangne jylla jong ngi. Kane ka dei ka jingpynlait jong nga. Namar nai wan thok nai wan shukor re ïa kane ka jaka kaba U Blei Trai Kynrad u sdang ïa ka jingstad. Nai thok re ma me ha jylla jong ngi. Me ki Phadar, me ki pastor. Nai ong re ka jingkit jong U Trai, men ïa kit ma me ki khun ki kti jong me, men ïa kit ma me. Me Phadar, pha ong pha Phadar, pha dei ka Phadar, pha long hi Gadar, pha dei hi Gadari, phan ïa kit hi ma pha, ïa kit hi ma pha ba i phong phrok liah. Na kata ka daw em, nga uba bok, nga uba bok tlun. Ngan ym kit ïa kit ïa ma pha liah. Wan nai pait pynpra ki ujar ïa ngi. Pha dei ka nongleh byrtong, phan ïa kit ïa ma pha liah. Na kata ka daw kane ka dei jingkren jong nga. Phan ïa kit ïa ma pha. Pha pule Baibl, nga ruh pule Baibl. Pha leh byrtong, nga ngam tip. Sngewthuh, nga nga ainguh ïa U Blei. Pha leh byrtong aïu, pha leh, pha bud stai nongwei, nga ngam tip. Sngewthuh. Tang ba nga ngan shu ong tang kawei. Wat wan thok wan shukor ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Mynta nga la dep shem. Pha dei Phadar ne, pha dei pastor ne, pastor ne, pha dei u ei u ei ruh nga ngam tip. Nai wan thok ka jaitbynriew jong ngi. Kane baroh khoit. Mynta ka la dei ka jingsdang, ka la dei ruh ka jingkut. Ïa pha sha. Pha dei Phadar, pastor, pha. Phadar, pastor, pha dei pha. Pastor, nga kdew ïa pha. Paidbah baroh kiba ïa peit ïa kane ka video ka jong une u briew kaba u la kren pyrshah lane kren beiñ ïa ki pastor ki phadar ha ka video ka jong u kaba u la pyllait ha kine ki sngi. Hynrei tang katto katne kynta u la delete noh. Hynrei ki don pat ki briew kiba ïoh ïa ka video jong u bad kiba post biang ha YouTube. Te na ka liang jong nga nga sngew ban ong ba une u briew u dei uto u briew uba kren beiñ Blei, kren shongshit khlem pyrkhat ïa ka longrynïeng lajong, ïa ka imlang ka sahlang, ïa ki bahaïing bahasem ki jong u. Ka long ba ha kano ka rukom na ka daw aïu ba u la kren beiñ haduh katne katne ba la ktah mationg ïa ki phadar, ki pastor, ïa ki niam bapher bapher jong ka niam Khristan ka jong ngi, khamtam hangne ha Ri Lum Khasi. Namar une u dei u briew uba dei napoh jong ka Ri Lum Khasi jong ngi, hynrei ki ktien kiba u la kren ki long ki ktien kiba ngim lah ban pdiang satia ha ka imlang ka sahlang. Kum ïa kine ki jait briew ngi la dei ban leh ei ei lane pynshitom lane ban phah pan map syndon ïa u ha kine ki taïew, ha kane ka taïew kaba mynta, khnang ba kin ym mih shuh kum kine ki jait briew kiba pynkulmar, kiba kren beiñ ïa ki niam, ïa ki jinglong tynrai, ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka Ri Lum Khasi jong ngi. Tang kita ki jingkren ki jong nga, khublei shibun.